Kawei ka longïing kaba hap ban mad ïa ka jingeh namar ka jingbym don ïa ka jaka sah kaba bit kaba biang, ka la ïoh ïa ka ïing ka sem kaba pura. Kane ka longïing ka dei ka ïing jong i Kong Abaltis Thabah, kaba shong ba sah ha Mawlai Mawtawar Laitlum, kaba don saw ngut ki khun bad kaba ri ruh ïa ar ngut ki khunswet kiba shong ba sah ryngkat bad ka. Ka jingdon jong ka mynsiem ban ïatiplem jong ka seng ki samla pule jong ka skulbah North Eastern Hills University ki la pynshna da ka ïing kaba paka na ka bynta kane ka longïing. Ïa kane ka ïing la aiti hynne ka sngi da u President Rangbah jong ka Khasi Students Union, Lambok Sarwel Marngar, ha ryngkat ka jingdon lang jong u samla Biangbor L Paliar, President ka KSU Mawlai Circle. Nangta u samla Sandi Sohtun, President ka NEHUSU, u Professor R L Nongkhlaw, Dean Studies Welfare NEHU, u Professor Lakhon Kma, President ka NEHUTA, u Rangbah Shnong bad kiwei kiwei pat. Ïoh ban dum lang. Te da ba burom ïa u Shongknor, u samla Tonio S Kharsati, ba dei General Secretary jong ka NEHUSU, da ba burom i Kong San, i Malam Lambok Star Marngar, ba dei President KSU Seng Pule, da ba burom i Symbud Kong San, ba dei Professor R L Nongkhlaw, Dean Student Welfare, da ba burom ïa i Kong San Kyrpang, i samla Biangbor L Paliar, ba dei President jong ka Mawlai Circle KSU. Te kumjuh ruh i Bah Lening ba dei University Engineer, i Professor Lakhon ba dei NEHUTA President, Professor Desmond ba dei President jong ka META, i samla Chibait ba dei President jong ka KSU NEHU Unit, bad kumjuh i Rangbah Shnong, i Secretary Shnong, Rangbah Dong, i Secretary Dong, bad ïa phi baroh ka rum lang ba phi la wan ha kane ka sngi mynta. Nga shu dei ban ai khublei bad kumjuh nga shu dei ban pan map ba ngi la kum ka jingaiei ei kaba ma ngi ngi ïakynduh kyrpang ha kane ka por kaba mynta. Nga pynpaw ka jingsngewnguh ïa ki para baitrei lang ha kam shnong, naduh u Rangbah Shnong, Secretary, EC members kiba dei juh ka por kiba kit kam hapoh jong ki dong, ïa ki nongshong shnong jong kiba don lang ha kane ka por. Bad ka jingkhublei kyrpang khamtam ka dei ïa kine ki professors, ki officers, ki engineers napoh jong ka NEHU. Bad khamtam ïa kine ki kynhun lane ka seng samla pule jong ka NEHU, ka skulbah hangtai. Bad kumjuh ruh kine kiba kit kam hapoh jong ka KSU, la ka dei na Mawlai ne na ka seng kmie kiba ïadon. Bad ïa phi khamtam eh ka bynta jong ngi kum ka shnong, haba ngi ïoh pdiang ïa kane ka jingïarap na ka jingkner kti ba sbun jong ki professors, ki engineers, kine ki samla pule jong katei ka skulbah NEHU ban ïarap ïa kane ka longïing kaba ki donkam ïa ka ïing ba ma ki kin shong kin sah. Katta tylli ki snem ki la ïaid hapdeng ka jingim jong ki, ki la im hapdeng jong ka jingïaid lynti kaba ma ki bun ki jingeh ki ïakynduh. Hynrei ka long ka jingkmen lyngba ka jingkyrkhu jong U Blei kaba na shalyndet, ha kaba lehse kim poi pyrkhat ba lyngba jong kane ka seng jong ki samla pule na NEHU ki ïoh mynta ïa kane ka ïing ba kin shong kin sah ryngkat bad ki khun. Na ka liang jong ngi kum ka shnong ngi pynpaw ka jingsngewnguh ïa kane ka jingsbun jong phi baroh. Bad ngi tip ba kane ka NEHUSA kam dei kaba leh tang ïa kane ka kam, hynrei kaba leh ïa shibun kiwei ruh ki jingïarap kiba ym dei tang hapoh jong ka shnong Mawtawar, hynrei sha kiwei ruh ki shnong jong kane ka jylla Meghalaya jong ngi. Bad nga ju tip shaphang ki outreach program jong ki kiba ma ki ki ju leh. Namar hangne i don i Professor Nongkhlaw iba nga ju ïa ithuh hi bad ju ïa kynduh hateng hateng. Bad mynshuwa ruh i la wan ban ïarap teng hapoh jong kata ka skul shnong jong ngi ban sam ïa kine ki school bags. Te bad nangta kiwei kiwei ki program kiba sha kiwei kiwei ki shnong ruh na kane ka skulbah ki ju leit ban ïarap. Te kane ka dei kaei kaba ma ngi ngi hap ban appreciate, ngi hap ban pynshlur bad ngi hap ban ïa ai mynsiem. Namar kum ha kine ki por kiba mynta khamtam, kham ñiar ban shem ïa kito kiba kloi ban kner lem ïa ka jingïarap sha kito kiba dei hok shisha ban ïoh. Te ngi lah ban ong ba na ka liang jong ka NEHU, bad khamtam na hapoh ka jingpeit jingkhmih jong ki professors, ki engineers, ki officers ryngkat bad kine ki students, ki la peit shisha ïa kito ki longïing kiba dei hok ban ïoh ïa ki jingïarap. Te khublei shibun ïa phi. Ym don ki kyntien da kumwei pat, hynrei ngi nang kitbok kitrwiang ba ma phi kum ki professors, ki engineers bad kane ka NEHUSA, phin nang lah shuh shuh ban leh ïa ki kam kiba bha na kawei ka por sha kawei ka por, kine ki outreach program na kawei ka por sha kawei ka por. Te ngi buh sa ka jingkyrpad biang hapoh jong phi ki professors kiba don hangne namar ba phi peit ïa kine ki program. Na ka liang jong ka shnong ruh ngi la buh teng ïa ki jingkyrpad kiba dei bad kine ki solar lights. Namar ha kine ki por kiba mynta ngi donkam ïa kine ki jinglong safety. Te ki don hi ruh kiba ai jingmut ïa ngi mynshuwa ban ayu na NEHU. Te kane ruh ka dei kawei, te to i Professor Nongkhlaw ruh i don bad jong i sir ruh. Te sa shisien ka jingkhublei ïa phi baroh bad ïa i kong khamtam i trai jong kane ka ïing. Ba ma phi phin sumar bha ïa kane ka ïing kaba ma ki ki la ai. Bad lehse kiba dang sah hangne hangtai malu mala ma phi pat de phin sa leh na ka liang jong phi. Hynrei kine na ka liang jong ka NEHU ngi lah ban ong ba ki la ïarap shikatdei eh ïa phi. Ba to U Blei un nang kyrkhu kyrdoh ïa phi, ki khun jong phi, ki kam ki jam, ba ma phi ruh phin nang bit nam ïa ki sngi ki por ba nang wan. Bad sa shisien nga ai ka jingkhublei ïa ki professors, ki engineers, ki officers, bad ïa phi ki students baroh khoit, bad ïa phi kiba don ha kane ka por. May God bless us all, and once again, thank you very much. I wish all the best for the NEHUSA in the coming days and coming years to come. Thank you. So ba ka dei ka jingpyntip na President jong ka NEHUSU, ka sngewbha ïa ngi ban ïadon bynta lang ha kane ka sngi ba mynta. Ïa sien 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 mut ba kata ka ïing kaba ka NEHUSU la pynshna hangne hapoh Mawtawar. Nga mut kum kito ki ïing ba ju pynshna napoh ki block bapher bapher kiba ai ka sorkar. Hynrei haba ïoh ban rung mynne, ban ïoh ban hapoh ba plie mynne, jingaiti mynne ngi i katu ka dap jingso kmen haba ngi pyrkhat kane ka bor ba kaba ki la lah ban leh. Ba ka ïing ngi sngewthuh la tei ki paia kiba khlaiñ, ba kiba ngi dang lah ban extend sha jong shuh. Bad kane hi ngi sngewthuh ba ka jinglut jingsep ka bun, bad kane ka jingtei shitom na phi iwei pa iwei, ba phi da lah ban pynurlong haduh kane ka sngi kaba mynta. Bad haba ngi rung shapoh ka ïing ngi i ba phim shym la ai tang ka ïing, hynrei ruh ki tiar ki tar ki jingdonkam hapoh ïing la pynbiang. Sngewbha ban ai ka jingïaroh shikatdei ïa ka NEHUSU 2024, 2025, kaba leh shibun kam ba rangbah, ki shan ki samla pule, ba bun ki bun, wat la ki kam jong phi hapoh ki kamra klas jong phi, ba ki issue hapoh ka university jong phi, hynrei ka shim ïa kane ka sienjam, ïa sien nga ong ba ka shim sienjam kaba rangbah, kaba phi la shim lang. Bad ngi sngewkmen shikatdei ïa haba ngi i ba ki khun samla ki jong ngi ba don hangtei hapoh university, kiban sa don kum kane ka rukom pyrkhat. Bad kane hi ka pyni ka don ka jingkyrmen ïa ngi kum ka jaitbynriew, namar ynda phi la dep ïa ka jingpule ka jong phi, phi la leit sha ki shnong ki thaw, sha kiwei ki kam ki jam ki bynta pat. Kane hi ka pyni ba ka don kane ka rukom pyrkhat, ym ïehnoh kum kine ki kam bapher bapher, ban ai ka jingshakri na bynta ki briew kiba donkam, khamtam na bynta ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Te ngam da don ei shibun kyntien, hynrei ha ka sngi, ne sngi ka sakhi ba man ka jingïasakhi lang mynta ka sngi, nga sngew ba kumba ki ju ong, ka jingshakri para briew ka dei shi bynta ka jingshakri ïa U Blei. Kane hi ka la pyni ïa kane ka sngi kaba ka NEHUSU ka la ïoh ban aiti ïa kane ka ïing sha i Kong Albertus Thabah. Bad nga sngew ban shu kitbok kitbiang ïa ka NEHUSU, lehse ha ka sngi ka por ki jong ki kin da lah ban ai ka jingtrei kaba kham bha shuh shuh. Khamtam ngi kum ki nongshong shnong kiba don hapoh Mawlai, ngi sngewdon bok ïa ka NEHU ba ka don hapoh ka shnong ka jong ngi. Hynrei ngi sngewkmen shikatdei eh shuh shuh haba ngi i pat ki samla ba pule hangtei ki don shai ta ka mynsiem kum kane ka rukom pyrkhat ban peit lang ïa ka jingdonkam jong ki paralok parasam kiba don shabar jong ka NEHU. Bad nga sngew ban ai khublei kyrpang ruh khamtam ïa ki nonghikai kiba dei ki nongsaiñdur, ki nongtrei lynti ïa ki samla pule hangtei. Bad nga ngeit skhem lyngba ka jingguide ka jong phi, lehse ka jingïarap ka jong phi, bad ngin sa ïoh kine ki samla pule ba don ïa kane ka mynsiem ba don jingkyrmen na bynta jong ka ri bad ka jaitbynriew hi baroh kawei. Te ngam don ei shibun. Jingkmen bad ka jingsngewnguh ïa U Blei Trai Kynrad uba la ïalam lynti lynti ïa ngi ha kaban ïadon lang kumne. Bad khamtam ka jingkmen ka jong nga ka long ba ka NEHUSU ka la lah ban pynurlong ïa kata ka jingpashat jingmut ka jong nga. Kumba la kren shakhmat, ki kam ba radbah kaba ka NEHUSU ka la leh, ki long shisha kiba ym pat ju don kano kano ka students body kaba rim kaba la leh. Te na bynta kane nga sngew ba ngin ai ka jingthap kti kaba jan ïa ka. Kaei kaba nga don ban ong, khublei shibun ïa i samla Sandy Sohtun bad ka team ka jong i. Namar ka jingtrei shitom ka jong i, ka jong ka team hi baroh kawei. Kata ka jinglen lade ha kaban pynurlong ïa kita ki jingthmu kiba bha. Lympet ki mat ti jong phi kin sah ha ki snem kiban nang wan. Bad kumba la kren shakhmat, na ka por sha ka por ngi ïohi ba kita ki kam ki jong ki, ki dang mih bad nga tharai, kaei kaba ka NEHUSU 2024-25 ka la buh thong, ka NEHUSU kaba thymmai kaban sa wan, nga tharai kan bud dien ïa kita ki kam kiba ka la sdang, lehse kiba dang hap ban pyndep da ka body kaba thymmai ki dang bun. Bad kumba ngi la ju ïa pyrshang ban ïa trei lang ka office jong u Dean Students Welfare, ka kloi ban ïa trei lang na ka bynta ka jingbha jingmiat jong ki students hapoh campus, hapoh ka university, bad ruh shabar jong ka university. Ki social outreach program kiba ngi la ju leh naduh ki snem kiba shuwa ba ngan shimti ïa ka office jong Dean Students Welfare, ngi leh na ki department, ngi leh na kano kano ka kynhun, ngi leit sha ki skul, ngi leit sha ki shnong. Bad kito baroh ki dei kita ki dak ki shin kiba pyni ba ngi don ka jingsngew na ka bynta ka imlang sahlang, na ka bynta ki paradoh parasnam ki jong ngi. Bad kumba la kren shakhmat, ngi la ïaid kylleng sawdong ka shnong Mawlai, wat shabar jong ka shnong Mawlai, sha ki thaiñ Mawpdang, sha ki thaiñ Diengpasoh. Ngi la ïaid, bad ha kane ka kynti ba mynta, nga la shu pashat ïa kata ka jingmut sha i President sha kane ka team jong ka NEHUSU 2024-25. Nga ong ba lehse namar kaei kaba nga pynmih, namar nga ïohi ïa kata ka capability ka jong ki ba ki lah ban leh, ki lah ban leh. Shu donkam mano re mano ban initiate ïa kata ka kam. Bad nga la pashat ba lehse kaei kaban sah pyrto hadien habud, kaei kaban sah kynmaw hadien habud, kan dei kaba ngin pynshna ïa kawei ka ïing na ka bynta kano kano ka longïing kaba donkam ïa kata ka jingïarap ka jong ngi. Ki paradoh parasnam jong ngi, kum la kren shakhmat, ki bun kiba donkam ïa ka jingïarap, ïa ka kti kamang kti kadiang jong ngi. Bad hooid, bad lehse ka thong ka long kaba heh, hynrei da kata ka jingïohi ka jong nga ba hapoh jong kane ka team, nothing is impossible. Ym don kaei kaei kaba kim lah ban leh ryngkat bad ka jingkyrshan jong kita ki kynhun kiba ïatreilang, ka KSU Central Body, ka KSU NEHU Unit, nga i ba ka jingkyrshan bor bah ka jong phi ïa ka NEHUSU ka pynurlong ïa shibun ki jingthmu kiba bha kiba ka NEHUSU ka ïalam na khmat. Bad kum ka office jong u Dean of Students Welfare ruh bunsien nga ju ong, wan shakhmat, wanrah ïa ka jingmut shakhmat, bad nga ngan kyrshan. Nga kyrshan. Bunsien ki para khynnah jong ngi kiba wan na ki nongkyndong, na ki longïing kiba duk, kiba shem jynjar, ba teng teng haba ym ïoh hostel, teng teng la poi u pud ba kin hap ban ïeh noh ïa ka jingpule namar ban siew 8000, 9000 sha kine ki private hostel. Ka long kaba eh shibun ïa kito ki longïing ban kyrshan. Wan shakhmat. Wat la ki rules ki don ba ngi hap ban follow ïa ki rules, hynrei da ka special consideration ngi bend ïa kita ki rules. Namar kaei kaei kaba ngi leh na ka bynta kaba bha, nga tharai U Blei hi un ïeh noh. Bad kumba ngi ïohi ïa kata ka jingtrei, ka kam ka jong ki, nga kyrmen ba nangne shakhmat ruh phin ïai don ryngkat bad ka office jong Dean Students Welfare. Phin ïa don ryngkat wat la kata ka team kaba thymmai kan wan ban shimti, lehse ha kine khyndiat sngi ki ban sa wan, hynrei kata ka matti kaba phi la buh, kata ka dak kaba phi la pruid ha khmat, kane kan sah ha kaba kiba wan hadien kin bud dien. Bad katba nga dang don ha katu ka office, nga kloi ban ïatrei ryngkat bad phi, bad ban kyntiew lang ïa kita ki khun samla ki jong ngi, bad ïa ka imlang ka sahlang shabar jong ka campus. Ngi dang bun ki program mo ha kata ka list na ka bynta ka jingmyntoi jong ka imlang sahlang, nga sngew ba U Blei u don ryngkat bad ngi. Bad haba phai sha kane ka jingaiti noh ïa kane ka ïing sha ine i longkmie, nga sngew ban ong ïa i Kong Abeltis Thabah. Wat la nga ïohi ba i shong da kata ka jingsngew rit mynsiem, lehse kata ka jingsngew lynga ka pisa ka jong i ba im lah ban pynpaw. Hynrei kong, shim ïa kane ka ïing kum ka jingkyrkhu jong U Blei Trai Kynrad. U Blei u la kyrkhu ïa phi ha kaba u la ïalam lynti ïa kane ka team jong kane HOSU ban wan poi ha ka longïing ka jong phi. Ngi la ïaid lynti, namar bun sien i samla Sandy, bun sien i phone ïa nga, nong ïa sa leit peit lang. Namar ngim sngew nang rai. Te nga ruh nga synran beit ïa ki. Bad ha kaba khadduh, hadien katto katne ki ïing, ki longïing kiba ngi la leit peit, ki jaka kiba ngi la leit peit, ngi la sngew bad ngi la shim ka rai ba kane ka longïing ka jong Kong Abeltis Thabah ka dei kaba i donkam tam na baroh kito ki ïing kiba ngi la ïaid, kiba ngi la survey. Te kong, ka dei ka jingkyrkhu ka jong U Blei ba u ïalam lynti ïa ngi ban poi ha kane ka ïing bad ban pynshna ïa kane ka ïing kaba phin lah ban shong bad ban sngew shngaiñ haba ka mariang ka thom ïa ka shnong ka thaw. Hynrei kumba la kren shakhmat, ngi la ïa peit bad i university engineer jong ngi Bah Lenin Bareh ba ka jingtei jong u paia ka long ba lehse lada U Blei u kyrkhu ïa phi hadien habud, phi lah ban kyntiew shuh shajrong, phi lah ban pynïar pynskhem shuh ïa ka ïing. Namar u paia ba ngi la tei u long ba la lah ban kyrshan ar mala ne lai mala kumba ngi la ïa peit lang. Bad ba nga dap da ka jingsngewkmen, nga dap da ka jingsngewnguh ïa baroh kiba la ïehnoh bynta ha kaban pynurlong ïa kane ka jingthmu kaba bha ka jong kane HOSU 2024-25. Nga sngew ba ka kyntien khublei shibun ïa baroh. Namar teng teng nga batai ïa ki khynnah rit, nga ong, phi tip ïa ka jingmut ka kyntien khublei shibun? Ka mut kyrkhu U Blei shibun na ka bynta ka jingleh bha jong phi ïa nga lane ïa kane HOSU lane ïa kane ka ïing ka sem. To U Blei un kyrkhu ïa baroh kiba ïaleh bha, ngam lah ban jer kyrteng, ym tang ha kane ka kam, hynrei ha baroh ki kam kiba ngi la ïa pyntylun bad kane HOSU 2025. Khublei shibun na ka bynta ki jingkyrkhu baroh. U Blei un theh sei ïa ka jingkyrkhu halor jong phi iwei pa iwei. Khublei shibun. Ka jingkner kti sha kiba donkam ka jingïarap kam dei ka burom, hynrei ka dei ka kamram. Nga sngew ban pynpaw ka jingsngewnguh bad ai khublei kyrpang ïa kane ka HOSU kaba la shim ïa kum kane ka sienjam. Ha u 2024 la shong shah thngan te hapoh phyllaw jong u skulbah. Namar ki daw kiba phi ïohi kum ki samla pule ïa jinghiar arsut jong u skulbah. Hadien ka jingïakhih, la leh ki kam kiba myntoi namar ki samla pule, pynthei hapoh phyllaw ne u. Phi ngam shym pyrkhat ba ta ki khmat jong phi ki sam lyngba ne phi na skulbah ne u sha duk sha Mawtawar. Nga sngew ba kane ka dei ka jingpyrkhat rangbah ka jong phi. Ba teng teng ka don jingong u khynnah u long kpa u rangbah. Kum ka imlang ka sahlang khamtam ki samla kiba nang la stad, nga tharai phi la pyni ka nuksa kaba bha tam. Kam shym kut kata ka jingpynlut jong phi ka por ban pule ki kot ka jong phi, sngewthuh ka jingpule ka khia. Hynrei Nga shim pat ba kane ka dei kata ka syrnod kaba kum ka imlang sahlang ngi hap ban pyrto. Ki tyrpeng kiba long jong phi kum ki samla pule, phi la shim ïa kumne sienjam, nga sngew ba ka dei ka kam kaba khraw haduh katta katta. I Professor la khot ban pynkynmaw ba jan lada kita kiba don ka bor ki shna ïing ban ïarap ki longïing ba duk ha kane ka Bri Lynter jong ngi. Tang 100 tylli ki snem, nga tharai 5 snem ba long 500 ïing. Hynrei kaei ba kwah ban pynsngew kum kane ka por ïa u sngi kyndit. Ngi nang khmih lynti ba kata ka sorkar kan phai khmat sha ki longïing longsem kiba shem jynjar. Kajuh ka sorkar hi ba kren ba ngi kwah ban kyntiew ïa ka ïuh ka kot jong ki nongshong shnong. Hynrei sngew kyndit ba ong ba ki jaka sorkar katto katne tylli na poh nongbah Shillong. Nang khmih lynti ban shna kita ki ïing ba duk, ban shna kita ki hostel na bynta ki samla pule ba wan na ka nong bapher bapher ba wan ïing ka rem poh nongbah Shillong. Hynrei ka sorkar ka la ai shuwa sha ki katto katne ki heh saipan, kata kaba pynsngewsih bad kata pynkyndit. Hynrei ngi ïoh ba kum kata ka rukom synshar ka khadar. Ngi ju kren ïa ka jinglong jingman ha kine ki sngi. Ba duk u nang duk bad ba riewspah u nang riewspah. Imat la hap ban pynkut noh ïa kum kine, ngi dei ban ïa kiew lang, ngi dei ban ïa mih lang, ngi dei ban ïa mer lang da ka long kano ka lynti. Nga sngew ba kiba bun ki kynhun ruh ngi ju ïohi na uwei u snem sha uwei u snem. Kynhun shimet, kynhun seng bhalang, ki kynhun trei mon shuwa. Ki ju leit shawei na kawei district sha district ki ju pynshna lut ki ïing. Ka jingkylli teng teng kita kiba paidbah u la pynkup ïa ka mohor shano ki jaka. Shaei kita ka bhah ba u luk u lak u dei ban ïoh bad ka jah, shaei kita ka jingïarap na bynta kiba duk ba suk. Ha kum kata ka por, ha kum kata ka khyllipmat, nga shu pynsngew sha phi kum ki samla. Kum nga ong, kane ka juk ka jong ngi, ngi donkam ïa ka jingïaid khia ban ïohi jngai, ban pyrkhat jngai, bad ba kwah ban tei ïa ka imlang sahlang ha ka kti kaba beit, ha ka kti kaba shai, bad ha ka kti jong ka jingkyrmen. Lyngba kane ka sngi ka dei ka kyrwoh. Lada ki samla pule na skulbah na ruh ki leh, aïu ka sorkar ka la leh na bynta ba duk ba suk ha kylleng jong ka pyrthei. Ngim donkam ban pynjubab ma ngi, nga tharai kita ba don ka bor ki sa jubab sha paidbah. Wei ba shisien sa snem ki pyrshang ban kyrwoh pynjot ïa nga, ngan leh kumta, ngan leh kumta. Hynrei ba kut hi ngi, ki dap tang jingïoh, ki dap tang jingjaw mat, bad ki dap tang ka jingjynjar jong paidbah ha kylleng bad bynta bapher bapher. Lyngba kane ka ksangti kaba kine ki samla na ka por skulbah ki la leh, ka KSU hi baroh kawei ki ju don syndah ki samla pule. Ma ngi shim ba ka skulbah ka dei ka jabieng ban saiñdur ïa kita ki samla la ki long kano bynta ruh. Ban ïa don bynta ki kam shnong kam thaw, ki kam balang, ki kam miet kam hima, wat ki kam synshar khadar, hynrei ngi donkam bad kita ki samla ba trei hok. Lada phi poi shano ka jylli kaba U Blei u la bynta bynta jong phi. Ngan ym shim shibun ïa ka por, hynrei kong kaba ka don ka jingong ba tang uwei u khlieh ruh ym hap lehnoh ei ka jingtip jong U Blei. Ka khun lad ha u briew ka dei kabu ha U Blei. Kine jingtyn, kine jingeh, jingïaid lynti jingeh jong phi nga tharai ka dei shi bynta jingtynjuh ba U Blei u pynshah ïa phi. Skhem ma phi ka jingmut jingpyrkhat ban ym ong ngi long thylli ha ka ïing ka sem, hynrei uba na jrong ngi kyrkhu khun jong phi dei ka spah. Bad ynda la nang la stad ngeit ba kine ki pyndep ka jong ka jingpule sien ka sngi, ki sa long ki nongkit nongpah ha ka ïing ka sem bad ki sa long kita ki nongpyntngen ka jingmut jingpyrkhat ka jong phi. KSU baroh kawei ngin ym don ei, ngin ym kular, hynrei ngin don syndah, phi don no ka jingeh. Ngi long kiba la kloi ban peit ki khun kti jong phi ha ka pule puthi kat i bor ba ngi la ai nangne shakhmat. Namar ka jingkit, ka jingkit jong ka KSU kam dei tang kawei ka shnong. Ngi la khia pat ka lyngkor ka jingkit. Nalor ki issue bapher bapher ki jingkren, nalor ki kam bapher bapher, ki shnat kam bapher jong ka seng, ki pyrshang ban leh ka jong i bor. Hynrei ngin ym lah pat ban khap ïa khmat Bad ki paralok parasnam ki donkam jingïarap jong ïa ka seng la ka long da bynta. Te nga ngeit skhem ba U Blei Trai Kynrad un kyrkhu kyrdoh ïa ka ïing ka sem ka jong phi. Khamtam ïa ki nongïalam ba dkhot jong kane ka NEHUSU. Ynda phi la mih noh sngewbha na ruh ngeit ïa phi kane ka nongrim bad jingïohi jngai jong phi. Na bynta ka jingbit jingbiang jong ki paralok ki paralok parasnam na bynta ba pher pher. Ngi donkam ïa kum kine ki samla ba mih shakhmat kiba nud bad kiba don ka jingkut jingmut bad ka thong ka jong phi. Ba kita hi kin dei ki mat hi ha ka jingim jong phi. Ngin ym ñiew ïa kita ki mawber, ïa kita ki arta ka jingim jong ngi, hynrei to ngin ñiew ki kam kaba ngin leh bha na bynta ka imlang sahlang, na bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Khublei shibun.